Yero itrai. Hallelujah. Para bangai be'ek. Naduk kilong kupa. Haduk kilong kemi. Ki kun samla kan te bat shan ram. Ki hap ki baret. Ki be'ek ki jong trai. Ki kun basuspa ki jong blay. Ki kun ki jong trai. Ngakwa ban pentip syapi. Kene ke channel kubor babha tin ublay. Kadon ke jing tuan. Namar kat tu kat ni ki video ke bangala pelai. Kim diok sngau bahai ke sur. Miok sngau bahai ke sur. Kadon ke jing tuan. Kadon ke jing wet. Te kersyan ke jing duai. Kersyan lem de ke jing duai ke jong pi. Lada dang long ke ni ke channel. Nganang yo ban sam ni ki kubor ki jong belai. Hakan ke channel. Bat nganang yo ban wan shepi. Lang ba ke ni ke YouTube channel. Lada kamlong show. Lada omdon lat show. Te lakut ke jing sam kubor jong ngaleng ba ke ni ke channel. Bat lakut ru ke jing duai ke jong ngan menta jong pi. Lang ba ke ni ke channel. Te hakan ke por ba menta ngan ong ipi. Kene ke por ba koridor shisha. Kapor ke badon kam. Ya pi bat yanga yangi barok lang. Kene ke por. Ngan pendam ke jing duai. Ngan bu ke jing duai. Ngan kersyan ya pi. Haka jing duai. Kimat jing duai. Bangan duai ni ke por ba mentah. Ngin duai. Namenta jong pi kilong kemi. Ki badon ke jing pang jing shitom. Haki tenrai kepo jong pi. Don na pedeng jong pi kilong kemi. Pimat kini ke jing shitom. Pimat kini ke jing pang. Kini ke jing pang su. Pis ngau shitom bah haba pesu. Pikwa ban kia no. Pikwa bo blay unle isna yefi. Pikwa bo blend pen kia no yefi. Hagani ke por ngan ong pi kolong kemi. Hakano kanu ke jaka ke ba fidan. Pelat ke por ba koridor jong pi. Lada pi pediang gani ke jing duai. Shim mentalang bat nga gani ke por. Hagani ke jing duai. Rak ke ketika mon jong pi. Ketak. Hakata ke jaka ke ba fishitam. Ngan kersyani pi. Hake jing duai. Ngan bu jing duai ngan pendam ke jing duai. Namenta jong pi. Ba unau jisu bangi syekri. Unau belai jonga jong pi. Udai doktor jong ki met bat ki mensim ki jonga ke jong pi. Naga jaka ke ba fidon. Udon. Ublai bangi syekri ulong badap lot haki jaka barok. Hawa pi khot ya ke kerteng ke jong u. Ulong bayok sengau. Ulong ba bahas bun. Kata kajing sebun ke jong u. Unrak da kati ke balamong ke jong u. Un ketak ke da khot mat jong pi. Un da pen kiak jana ya pi. Bagan da kajing pangsu. Ba pi mat, ba pi kendo, ba pi syam. Hakan ke por. Ublay nyok ke jingek na pi. Kan lek nok cisundon kena kajing pangsu na pi. Ba ublay ni pen kiak jana ya pi. Jangan ke por. Ba mentah. Hallelujah. Kabaar. Ngan duai ni mentah jong pi kilong kupa. Kibadan ke jingpang tiet. Ko kilong kupa. Hakan ke por ba mentah. Lada pi i yelade pi don hakata ke jingpang jing shitom haki tiet ke jong pi. Pi kuat ban kia, pi kuat ban nang, pi kuat ban like no. Pi kuat ban yok ke met ke ba kia ke ba koi. Hakan ke por ba mentah. Ai jakai jisu. Unwan ban yarap ya fi. Ai jakai ke snam jong jisu. Haka snam ke jong jisu. Daka jing jingem ke snam jong jisu. On pen kia ya fi. Pin yok mat ke jing pen kia. Ya roi try. Ko kilong kepa. Pelat kapor ba koridor jong pi. Syong hakan ke por. Shim mentalang bat nga hakan ke jing duai. Rak ke ketika mon jong pi. Hang no pi sengau shitom. Keta hang ta. Ngin duai nang ne. Pitip ne am.
ublay don naga jaka ka fidan kabalai ngin duai na mata jong pi ki badon mau ha kane ka por ko ki long pa la ne ki long kami la ne ki kon samla cantation rang la ne la ki hap ki baret ro la da pi i la di ba pi mat pi kendo haga jing em jong pi une umau ubale benye pi haba su pi ngau shitom pi kwa bo ne mau un hap no pi kwa kini ki mau beren de khat mat jong pi bikin mi no hagane ka por ba menta la da pi i ba pi mat igane ka jingpang don umau ha khlai ka jong pi la da don mau ha uksang jong pi ro la da don mau ha ka de khat mat jong pi hagane ka por nga ong yi pi ngan bu jing duai ngan pendam jing duai ngan kristian yi pi haga jing duai bau trai mle isnai pi bau no mau ngin sneng no ayo da ka kerteng ga jong jiso un mi no na ga da khat met jong pi da ka jing isnai jong blai da ka jing baha jong trai da ka jing e ke jong jiso pin yo mat pin yo priang ki kam ba krau ka jong trai kini ki lai teli ki mat jing duai ne ka por bagan pendam jing duai bagan bu jing duai na ka benta ka jong pi tongin le show try haga jing duai try jiso nya pendam nya penret ila de hagi kijat ki jong me melong ba krau melong belai ba donbor melong belai ba halor ba hakli tam melong try jong ki met bat ki men sim ki jong e melong doktor jong ki met bat ki men sim ki jong e medai nong pan khia medai si shau nong pan khia ko try ka jing pan khia ka don ha ka ti ka jome ablai joga ko try ji sobe e ga duai men ta kini ki long kami ki ba mat ki ba kendo ki ba syam ki ka jing pangso ki badan ka khat mat jong ki snau jinjar ki snau shitam ablai snau sun ai lam yake isnailam jisu yake la isnailam jisu yake shim trai be e ra da ka ti ka man ka jome ban kener ban kta ka khat mat ka jong ki ko try tap ikia boleh dekat senam ke jom isnai ki ko try kena ka jing pangsu baki mat ke baki syam ke baki kendo ka jing em jong ke kena ka jing pangsu nga sneng no ya ka ha ka kerteng ka jong jisu komne ken mino bat ken laino chisendon try jisu pen kia ikia boleh jong pen kia jisu be e ki try pen kia ko jisu be e pen kia ablay jonga try isnai ki long kami snau snai ki long kami isnai ki ko try pen kia jisu yake pen kia ablay ki jisu be pen kia try ki blay nga duai minta ki long pa ke badan ke jingpang thiet ko try ha ka por ba minta me i la de ko try me i ko try ki ko jisu be ki pendam ga jing duai try ki la penret ila de ki lawan man IT ke donot jong ki shame ko blai jong a try ngau sun ai lam ki tap de ka snam ga jome hagi thit snam ga jong ki tap try de ka snam ga jome hagi thit snam ga jong ki pen kia blai ga jing pang thit pen kia try ga jing shitam pen kia belai dengan jing pang dengan jing stam dan khat mat jom ke tap ega deka snam ke jom ubada ka jing jingam snam ke jom jisu kelio mat kelio pediang ke jing pen kia bad ke jing pelai jom ha ke por ke ba menta ko try ngaduai ko jisu be ko belai jom ko try jisu be
hagan ke por ba mentah nado kilong pa kilong kami ki khon samla kan te shin rang hep ki baret ki ba mat ki ba kendo ba ka jing em chong ki ba kan ke khat mat chong ki danu ma hok sang ki danu ma hok khlai atrai ji sabe belai jonga ki sngaw shitam une mau le ben ke khat mat chong ki hagan ke por ba mentah ko try ga duai hage kerteng ga jong jisu belai jonga banana srat nga duai ya bangan da beno no mau shop no mau kum nang sneng no ngo hukum no da ke kerteng mau jisu un mi bat un ledo chi sandan try jisu ka bor chong me oh jisu be ha ka bor ka chong me om dan ka bamla ko try hame barok kilong ki bala ko try belai jonga belai Jehovah belai ba krabor hagan ke por ba bentanga duai yo wai po wai gani ke por ki ba syem bentang gani ke jing duai ki ba pendam ya penrit ya la de ki ba terang ki ba seng ke jing penkhia try men penkhia ai ki ko jisu men penkhia ai ki ablai jonga penkhia jisu ai ki tapi ki ke snam ke jome tapi ki able ke snam jome penkhia try jisu ai ki kin yo pediang kin yo mat ke jing isnai ke jome ki kamba bah ki jome try me sngau jing duai me sha skor ke jing duai ko blai shibon men sim khoi ko blai shibon jisu be jonga kaboram nga ai sheme kerteng jisu amen amen yaro itrai angai nya pedang yo pikilong kami pia duai lang bat nga ne ke por na pedang jong pikilong pa pia duai lang bat nga wai pu wai baro nganget nya pedang jong pi trang pi sliang ban yo kamat ke bakia ke bakoi ka jing bah bat ka jing isnai ka jong trai un le ka jing em jong pi un pen kia ka jing pang jing stam ban khat mat jong pin yo kamat ke bakia ke bakoi ublen ker kui pi ublen ker kui ngi la da dang long ka ni ke channel nginang sai kendo away pat ke por la da kam long shu tinom kendo shu lang ba ka YouTube channel te ngi ai kia ka mon jong blai nga syangi au blai la do blai dang ibit nga bangan yalap ikak tin jeng ulang ba ka ni ke YouTube channel kadang long ti la da kam long shu ta ngai kalong kelakut ke jinglap lang ba ka ni ka YouTube channel ublen ker kuing ngi nam ta ko boram ga jong blai amen hallelujah yaro itrai